ทงกุมกาสิเกยบีทงกุมกาสิเกยทิ้งบัลลันตะนมในกองนี้อ้ายคือเปลยนงปัญญาบดลบุรมโอ้ยขับรถอีเลยคุรีขับรถอีเลยคุรีดอกกันดังอุศประเทศTutut Jepang TV de Jepang kabaya put oi Nela oi Bitong kemudikan Bitong kemudikan ka syarat jok i meka Janho kebajilan de kidak kebang joka oi oi Kerbai ula basa ukha lakum unor waju yas ngau salia let check out malah kapor oi Rekap ulang somo ujarbi umang karyang tetap haba jenho Jepang TV kan om sapriang Jertu inyang kowing sitar uba rendang Hey ho mindai bantieng men sumar nadu bastang Oi Upante shikarai bala berbar kamigo Tika tulay ban aji pang tibi kan yap kandu Oi Hasante ukada la terke umentina banyo kaji ada kidawai dadi tikna oi ken mau duang shi tarik jong risau phawar badat king khong de jing sumar na du ni kong oi jing ko jing kya ha ta pai thai Aku tertembangnya kia Om tang yu bria Wajin kau baru Om ta dan kam jing hikai balin yo Ni day bale Khoi ye suba Wajin pangrukan om yo jaga Nhưng day ban set Jing pang haladi Indah di porpat sakabati Buat anyiduk undang pisah Haba surga lap nilat mentah Hidan smarkat kapin sopha Syupin yang tangki kot kislah Buat anyiduk undang pisah Haba surga lap nilat mentah Hidan smarkat kapin sopha Syupin yang tangki kot kislah Tam ya long khuya và quanh ba kha thì đây ban đơn riêng coi ba pura ban kha ya i khu i ba coi kya krat cả đây ban đơn riêng ya trai lang rika nhìn yang ya le ban rat tinh không chỉ tinh phong siêu ký tinh phong bom bom Di dokter kilas, kinong yara Ublay haki ula ay kasar Hantang lokmi bapun baka Hiday bandun jing kot bapura Ban kau ikun bakot yakrat Bat si et si to training ka Wai bat kapawal Kapasatunak pamitan nakating batisi Ki ong nai set ya kajing pang boy babi na kajing babi kalaban wanka jing susi nalor kata haru ki ong ba pin biang ki kot kisla ngangan kren halor kata namar ba ngashi i ha block office ki long pa ki khana school ki wan le ki e
ki kot kislah ha subdivision bah block ka hidden kam ka income certificate ka birth certificate but ki residential ki AKA the birth certificate fila da kat sansnem kat prasnem jukin mau ki kami pa ban pian ki kot kisla anda la de ka por scholarship ban register class 10 class 12 ban chu exam ni ker ki e dene am pishi one le am ka scholarship ba ka ST DM birth certificate ki kami pishi one le ne am ho tinggal kerpat entas ni ya ki long kami ki ba phong jansen rong stem rong blue rong purple ki kod rong li ki banon mentas ni kantam smubha pen saprang yang kani ka khubor ha kishnong pietre ba enai upslem hadu bana der e kapor ki khun jong ki long mi long pa pan hang ni ban le ya kita ki pendiang kita ki kot islam ki birth certificate kantam hadin bakla don institution delivery ki nakaliang ka health lik ship pen ong ba ki ban wan le institution delivery ban kha ha PHC CHC smubha boot din ki kot kisla boot din ka birth certificate enai up hadu ikon ada license sansnem pendiang ka adhar kung mga suto mga mentalili ki wan hi ki long mi long pa ki padiang yang kubor smubha ra e kani ka kubor sha ki para marjan sha ki bhai jopi ki bam ju padiang yang kani namar ba phi long kita ki jing kumo ong I Dr. Sherry ba pidi ban ra e kani kubor sha ki para marjan sha ki long so pi ban smubha pen biang no ki kot kisla enai up pin dadak ki khon jong ki khat sanstem khat prastem ban pen biang kata ka birth certificate ka ST ka baron kam phamenta mo ti ngakwa ai khubli kham tam ta ka si na kalyang jong ka block office ru ya ka VHC maumlu bat ka nong rim namar bon nami baron menta phemtip ka e kata ka VHC ka VEC ngathrai ki nong song sora ma te ki pa VEC ka de ka shispa sni tama ka VHC ka village health council kadai kata ka council blashna ha ki village ha ki shnong ba pher man ka ka shnong ka di banon kata ka village health council but kata ka village health council u chairman u de gurang ba shnong u sorda jo ka shnong ha kata ka council ka pini bhag kata convergence mut ka jing yetre lang kitna jong ka sarkar ki ba pher ka social welfare kum ka ICDS kum ka block office ka health but kiwi pat kitna jong ka sarkar jalla ki batre lang hapo kata ka shatri ka bakerteng ka VHC ki don bat ni ki long kmi di pong jansen rong purple kini ki wan naka NRLM ki di ki khat ki CGHA kita ro ki di ki nong tre lang bat ka hapo jong ka VHC menta ka si ya ki pat ba wan hang ni ki khana school ru kwa pun tip smubha tip ba pidon kata ka village health council ha kashnong yong pi kidon kishnong ki village health council ki long active bha kum ka maumlu bat kanong dim tamba kidon ki village health council pade ki bam tracing dan ngan ong ep baha kini kisnem ki banwan pen sa yo I ka jingkala kashnong maumlu bat nong rim namai ki dei ki VHC ki bat tre shisha